Hakin lagi sengi hak bagi kimi kikma ki bon kamha la kalong ki battery office ki bai kai school ki barap ki bariang ki babla bat ki di ki kam kumta ka jing don juki crash tani ki cakari khulum kalong ka jerap ka bakhrao na ka banta jongki Denmark ni ka daw ka village organization maungap maukharsi ka play ka crash kam counseling hub on health and nutrition bagi ka ni ke yeng la play daw MLA jangka mongap ubah korba rengkat ke jalan lu MDC ubah lamparang blak. Kemudian dalam kenikit kam senang bakam jur kenikit kam jadi arsan teli ke self help group ke pelong ke BO mongap maukharsi. Kau ni siap shua ngai kuble ya i MLA jongi MDC rang pak senang bat negi seng samla ba isa te bat ru kumju iki SSG bat ki member BO jong maukharsi te ning kau ning siap shua ngayang ne kumka secretary jong ka BO maukharsi te ning kau shua ke ka jing thmu jong ne ka bangi yo ban play ka ne ka grech ning kau shua ba ngi shong meeting te ngi ki long kemi ngi perkhat ka ka kam ka ba ngi dei ban le khna begini yo jing ban toilan lang te ning kau shua lai perkhat shua bangi ne play ne ka grech namar ne nai ka daw bangi kwa ban play ka grech namar bon ngi dei ki long kemi ngi shubala te ka sakawe ngi shubala le ki don ki badang ret kun te kimyo ban bu dong ban bu nong rikun haye tengi la super la shuya ai ti jingut ndiat ba ngin ya bu ene ka grech knang begin yo ban kan kwan ka jingsu ingi la dangi bu ki khon ha kan ka grech lagi don dong pej ba knang begin da yo ban ya le la ka bela ka jungi te skawai pat ka jingfu kan dei ba dei ba ka yo nong tang ka VO hi ne tang ki nong penya jong ne ka VO dei ba kanu ban kan yo nong ki SSG pero hi ki long kome hi kan ai kam ai jam o mentang ide ni chu sedang ti jing sedang ibarat sedang ti we angut hi bang ba ni persyang hi ba andra syai kan dala ya ba ka kam ngila ru hi bantung kambun susu iki long kome ba kenang bi long kome ki num do kam do jam te tanggata hi ngi kermen ba kene kam jongi kan ya pe ya renti please kan cukut no kawai ngas kwa ong namangi juhu ong ru ya kata kani kan NRLM project mengi kinong tre ngila ban hakwe ke ngila sege kalakut ke project ngiru ngilakut deh tang ba ka ki self help group ki village organization kani ka crèche ka di continue kan kam dei ban kut pidi men penya kan ngi hot iki village organization kita ki women own organization ki organization bala dei try mapi mdei badi try mengi mdei badi try kalian MLA MDC mo dei mapi di try tinggi kerpat ya pi haba pila le ikono ka kam de le shisha mo kamu pindaya thau ro kilat kelenti kuno ban bha susu ada bidon kam ke jingkersan wan bat ngi ngin ai ya pi ke jingkersan ke tang katahi bar ngasuban ya pi kendiat bagi ben sapriang ro nak kalian ka BO ba pila men initiate ya kata ban ai ro counseling mo pila pun khot ar group lai group da force ni sa chan chi phang jan met khot ai wan ngir khot si chi kan ai tring ke jing bam timet mo ke kumno ke ta immunization nama immunization ketika way kecing sa kini area jongi gidon kisno ka to ni ki ba ba immunization te ngasim gini ka kebu belang ba kan ka courage kumba pila ong pila rai bagian ais na kata counseling senna kalau ka sin ka ko sin jak ba yo bersih ba but ho ni de UNDC de menteri tengah te ba ketika ba mo kacien ketika snong ka ba hedu na pedek snong ka ma mo pla bubun lo yeng di mo ba bun te kajing sin nufin sejak kalau ke nuksa babaha, but kadon kami bor peta, namar ki ayabun kamha peta, ikun bong ibadah senar kamban di semari kabah ki mo, te don kap kinong pet namar ba, hot ki bolong mata, ladangi don kinong trei, ndeng imbaso keluar mesin blong lai lu ba, ibu don trei hun mo ande dala bun hai seperti ini mo, ilhila terspian mai di alung nosteng, betway tekan singan ba. Lo ka banai jwa ma nu ban por ya nu wi lu te ba tekan singan ba bat ka ba do kamba bat kan lo nu ji muto ye ki kimi ki ba le ki kam jam zuki bat ka la pla lo ye ki bi kam du yo ple ji mot mo la da ndon pe ki ko na yeng se don ka kam alat ban kon se de kam du
tiba jing pris bi kan ni kakrat long sisa ka jing yang kita gilong kami besiam lanot kum kita bikin dia katno kan insting ya itu gilong kami besiam kum kita kejing lanot nemar ba piwan ban iyo kumno ban release pressure yang bikin pare ba pi play no ya katu kejing pun yang pi kejing pun yang pi hapo besiam na jong hindrai hala piwat kleino counselor start kan ai kita jing jarap ye pi kumno ba pila ban light ban jarap ya ke yeng jong penlat nya ta jing susu ban pek jing ni ke yeng om tam bi ai ke jing sumar henry kapadong kan ke dai ke jing ke jong pi ba pen ai iwei pe iwei kelung wan ban yo jing yarap ban yo re dengan hak buat mensengi mensyai haba ki kemi pa jong pi jong ki kile bela mar pi kinong sumar ni dei kumta ki second mother ne ki kemi ba art jong ki kelung mar la da wan ru step prawaje adu